Lada piplan ban thiet pun thamai bat ka budget jong phi ka de hapding ka arpusan hajar bat ka lai pusan hajar te ka ne ka video kan de na ka benta jong phi ban yo jing rap ban decide kano ka pun ba biang ya phi ban thiet ma namar ha ka ne ka video ngan ye thu ya kita ki pun ki ba phila ban thiet ne ki pun ki ba la kham biang hanre ngan ye thu shwai phi ka ne ka we ma umba phi I ba tang hapo ki khandiat banai ki ne ki company ne ki brand ki launch no da ki we pat kita ki pun la ne ki model thamai te kumta lada phi yo I ya ka ne ka video jonga hadin ka lai sau banai te ha kata kapor le sela don da kiwe pat ki model le nagi phone thamai ki bala ban khambiang ya kine ki bangan yathu angne hanre ya manta kine ki bangan yathu ki la biang ban thet mo hanre ha kine ki mid range phone em kine ki company ki sachna arjat kita ki categories jong ki phone ka banang kong kata ka de ka performance centric phone lane ka phone ka ba kham focus ha ki liang ki games ka ba arpat ka de ka camera centric phone lane ka phone ka ba kham focus ha ki liang ki camera mo tena kata ka daw haswa ba pinthit ya kano ka phone pide ban decide chwa ka e kata ka main priority jong phimo ka phone ka ba biang ka camera ne ka phone ka ba kham biang ha ka performance ne lada pide ki ba kham khlan ban le kai game pide ban jit da kita ki performance centric phone handre lada pide pat ki badon kam ya ka camera kumha ka ban le vlogs lane ban shon durma pide ban jit da kita ki camera centric phone namar kine ki company em kim jupen biang baro ar kita ha ka ju ka phone mo wat da ki phone ki ba hapo san phe hajaru kidang don kita ki jing duna jong ki namar baki snakum tamo arjat kita ki jat phone ki camera centric phone bat ki performance centric phone tena kata kadaw hakana video jongaru ngan benta ar benta mo ya kita ki jat phone ki bangan benta hakana video kita ki performance centric phone bat ki camera centric phone saya pet nadu basdang hadu bakut kana video ba phin tip ma ki e kita ki jat phone ki babiang ya phi ban thien dengan sedang syuaban betai dah kini ki performance centric phone lane ki phone ki bakham khlan ha ki liang ki games tenak benta ki to ki bakham khlan ban le kai game te kini ki phone ki bangan yathu angne ki de ki phone ki ba phila ban select lana ki ba phila ban jit ma ban thit hanre ha kini ki performance centric phone em ka kamera jong ki kham tlot khandiat ma namar kini ki phone ki kham focus ha ki liang ki games ma kita ki heavy task tenak kata kada ka kamera jong ki kham tlot khandiat kim dalong optimize ba kum balong ha ki to ki bala focus khnang na benta ki kamera ma te haswa bangan sedang ban yathu ya kita ki phone nga request ya phi ba phin singa ba ban ai ya ka like jong phi bat subscribe ru lada pide ki badang wan thamai ha ka channel ka simpor ba ban sina kum kini ki jat video namar haswa ban sina ya kini ki jat video ngi ha ban prepare ma ban wat benia bat ban research ma kita ki phone ki babiang amde banga shu batai claim da wat benia lane le research ma ban wat ya kita ki phone ki bakham biang namar hadin bala dep research saka record hadin ka record nang ta saka edit tega simpor ba ban sina kum kini ki jat video tena kata kada wat ya khamna ban aya ka like jong phi kum kadak ka appreciation jong phi te ya ngin sedang no ban page ya kita ki phone ma ka ban kong ka phone ka ba phila ban consider kata ka de ka Infinix GT 30 Pro kane ka phone em ka de ka phone ka bala sina karpang na ka benta ban le kai game te lada pide ki ba kham khlan ba ban le kai game te phila ban consider ya kana ka phone ngala dep ban batai detail ya ki features jong kana ka phone ha ki video jonga lada phi kwa ban tip kham bania phang kana ka phone phila ban le pe ya kata ka video jong ka tena kata ka daw ngan om batai detail shu ya kana ka phone ngan chu batai tang khandiat kan sot kita ki main features jong ka kana ka phone kila sina karpang ba na ka benta ban le kai game mo namar ha kana ka phone kila airu ya kita ki trigger buttons ki ba pensuk ha ka por ban le kai game ngan kampen state khandiat ma ban kren namar kana ka video kan jerong ba namar bala khambun kita ki phone ki bangan yathu ha kana ka video tenang ta ha kana ka phone em la don ru ya kita ki RGB lights na ka to ka back jong ka ma kana ka kampen phu pen phing ya ka ta ka design jong ka ngathara ha kana ka segment te tang kana ka phone ka badon ya kita ki RGB lights te ha chipset lana processor ki ha kana ka phone ka ta da MediaTek Dimensity 8350 Ultimate matsa nanometer kisna yo une processor em ulong ba popular ba bad ubala kham khlan ru lada ya consider kador hapo ka la pheujar bad ha ka antu tu score une processor uyo na kana ka phone kumba khat ar ne khat laila bad ha ki games kana ka phone kala support lupa da kata ka sispa rph fps bad ya kata la pentikna ne certified daga Krafton ka bade ka company basna ya ka BGMI amde kum ki ki phone mo ki support ya ka sispa rph fps hadin habut tang lang ba kita ki updates hanre hakane kala support lupa ya kata ka sispa rph fps te ha ka software kana ka phone ki ada ka Android 15 bad uta XOS 15 uta UI jongka arsnem kin aya kata ka OS update bad license pat kin aya kata ka security update te ha ka display jongka ki ada ka 0.9 inci kata ka size jongka ma da kata ka 1.5K LTPS flat AMOLED display sispa 10 Hz ka refresh rate ki ai bad ha ka brightness hadu khan spa nits kata ka high brightness jongka bad 1000 sun spa nits pat kata ka peak brightness jongka
Tehaga display protection pat ki ada kataga Gorilla Glass 7i. Tehaga RAM bat ka storage jongka kana pun ka don arjaj mo ka banangkong kataga 4GB ka RAM bat arspa san pun 2GB ka storage ka ba arla ne ka top variant jongka ka khat 8GB ka RAM bat arspa san pun 2GB ka storage ka jai RAM bakil ai kana pun kata daga LPDDR5X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 4 kini te kila khambiang ma kita ki jai RAM bat ki jai storage bagi ai kana pun. Tehaga kamera jongka pat kana pun ka don RT5 nadin ka banangkong kataga sispa 4 megapixel kataga primary kamera jongka hagi video ka support daga 4K 60 fps nang taka kamera ka ba arpat ki ada ka 4 megapixel kataga ultra wide kamera haga front kamera pat ki ada ka 4 megapixel bat haga neru kala support daga 4K 30 fps. Teha o bateri jongka pat ki ada usan hajar sanspa mAh bat ha u charger pat ki ada usa pusan watt bat kana pun kala support ru ya kataga wireless charging daga live watt ma bat si watt pat ka support ya kataga wired reverse charging bat san watt pat ka support ya kataga reverse wireless charging bat kala support ya kataga bypass charging mo namar baka de ka gaming phone em kila ai ya kataga bypass charging bat kana ka bypass charging em lada pi charge start ya ka pun ha ka por ba phila kai game telang ba kana ka bypass charging ka pun kanam hit than teha ka IP rating kana ka pun ki ada ka IP64 bat hagi speaker kana ka pun ka don dagi dual stereo speaker ma teka dor jong kana pun ka sedang nadu ka arpusa hojar khandai spa khandai khandai kata ya ka to base variant jong ka 4GB ka RAM ban arspa 1.2GB ka storage ka barpat ka poi 8.2 hojar khandai spa khandai khandai kata ya ka to top variant jong ka 8GB ka RAM ban arspa 1.2GB ka storage bat kana ka pun ki ditang na ka Flipkart ma teman tapat lada pikwa ka pun ka bana ka brand OnePlus phila ban consider ya ka to ka OnePlus Nord CE5 Kane ru ngala de bataya kita ki detail jong kana kapun lada pikwa ban tip company ya kana kapun phila ban lekpet ya kata ka video ka mangala de batai ha kana kapun ru ki ada uju processor kumbaki ah katuga Infinix GT30 Pro kata da MediaTek Dimensity 8350 Apex bat sound nanometer kisnaya u tekumta ha ka antu tuskuru kana kapun ka yok kumba yok ha katuga Infinix GT30 Pro namar da uju processor ki ai kata kumba khatwe ne khat arlak kata ka antu tuskur ka yok Tehaki games kum ka BGMI kana kapun kadang support daga 90 fps. Hanre ha kapor balek kai game lada turn on ya uta o game booster tekala ban yo hadu sispa RPU fps ro. Tenang tah ka software pat kana kapun ki ada ka Android 15 bat uta Oxygen OS 15. Nang ta saus nem kin aya ka OS update bat henrius nem pat kin aya ka security update. Tah ka display jong kapat ka jing hack ka display jong ka kalong henriu punya inci. Da ka full HD plus flat AMOLED display. Sispa RPU Hz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness jong ka khat light spa nits kata ka high brightness jong ka bat khat saus spa live view nits pat kata ka peak brightness jong ka ha ka RAM bat ka storage jong ka kana ka phone ka don lai jait ka banangkong kata ka 4GB ka RAM bat sispa 4GB ka storage ka bar kata ka 4GB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage ka balai pat la ne ka top variant jong ka khat 8GB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage ka jat RAM bagi la kana ka phone kata daga LPDDR5X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 3.1 kana ka jat storage daga la rim khandiat ma tanang tah ka kamera jong kapat kana ka phone ka don artli na din ka banangkong kata ka 1 megapixel kata ka primary kamera jong ka bat ka support ru ya kata ka OIS haki video ka support daga 4K 60 fps nang tah ka kamera ka barpat ki aitang daga 5 megapixel kata ka ultra wide kamera bat ha ka front kamera jong kapat ki ada ka 100 megapixel bat ha ka support tang daga full HD 60 fps la ne ka 1080p 60 fps tahap bateri jong ka kana ka phone kala kham he ma kata da 9000 sispa mAh bat ha charger pat ki ada 5 watt Teha ka IP rating kana ka phone ka support tang daga IP65 nang taha speaker ki ai tang da single speaker hangne ta ka don kata ka jing duna jang kama bakil ai tang da way speaker namar ha kana ka dor kila de ban ada ki dual stereo speaker kumba ai ki weki brand teha ka dor jang kana ka phone ka sedang nadu ka arpusa jar khandai spa khandai pupra kata ya kata base model jongka ka 4GB ka RAM bat sispa 4GB ka storage ka baar ka poi 8.2 jar khandai spa khandai pupra kata ya kata 4GB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage ka balai pat ka poi 4 jar khandai spa khandai pupra kata ya kata top variant jongka ka 8GB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage bat ya kane ki ditang naka Amazon amde naka Flipkart tenang ta sa kane pat ka we ka phone ka ba phila ban consider kata ka de ka Poco X7 Pro kaneru kadeka performance centric phone namar ha processor jong kana phone bagi ai kata da ubala kham improve shu na auto ubaki ai kata ka Infinix GT30 Pro bat kana ka OnePlus Nord CE5 kata da MediaTek Dimensity 8400 bat sound nanometer kisnai o namar ba ula de ba kham improve em kumta ha ga antu tu score una processor ula ya hadu khatsan ne kan rulak kat ba auto ubaki ai kata ka Infinix GT30 Pro bat kana ka OnePlus Nord CE5 uya tang kumba khat ar ne khat lai lak andre une pat uya khatsan ne kan rulak namar ba ude ubala kham improve
te ban lek kai game kum haka BGMI lai thu ba kana pun kadang support daga 90 fps ki claim pat unlock ya kata ka 120 fps haba ya page au processor te kila demo ban unlock ya kata ka 120 fps hanre kanne te ka shong haka mon jong kimo lada kimon ban unlock ya kata ka 120 fps leng baki updates tenang ta haka software jongka kana pun ki ada ka Android 15 bat uta o HyperOS version 2 Ars nem kin aya kata ka OS update bat lice nem pat kin aya kata ka security update tenang ta haka display jong karu kana pun kala kambiang kajing he ka display jong kana pun kalong 0.0 inci da kata ka 1.5K flat 10 bit AMOLED display kata ka HDR10 plus bat kata ka Dolby Vision ru ka support kana ka display jong ka tenang ta 640 Hz ka refresh rate ki ai bat haga brightness khat saus pa nits kata ka high brightness jong ka bat hadu lah hajar ars pa nits pat kata ka peak brightness jong ka haga display protection pat ki ada kata ka Gorilla Glass 7i te haka RAM bat ka storage jong ka kana pun ka don arjaj ka banangkong kata ka 4GB ka RAM bat ars pa 92GB ka storage ka ba ar kata ka top variant jong ka khat 8GB ka RAM bat ars pa 92GB ka storage haka jai RAM bakil ai kana pun kata daga LPDDR5X bat ka jai storage pat ki ada ka UFS 4 kanne te kala kambiang ma kata ka jai RAM bat ka jai storage baki ai te haka kamera jong karu kana pun ka don artelina din ka banangkong kata ka 9 megapixel kata ka primary kamera jong ka hagi video ka support daga 4K 60 fps bat haka kamera ka ba arpat ki atang daga 5 megapixel kata ka ultra wide kamera te haka front kamera jong ka pat ki ada ka 4 megapixel bat hagi video ka support tang daga full HD 30 fps tenang taha bateri jong ka pat kana pun ki ada unri hujar sans pa sanpeu mAh bat u charger pat ki ada ukhandai pe won te haka IP rating kana pun ki ada ka IP68 bat ka 69 kamut kala long ka waterproof nang taha ki speaker ru kana pun ki ada ka dual stereo speaker Teka dot jong kana pun mentala yok tang kumba arpula jar khandai spa khandai kata ya to ko base variant jong ka 4GB ka RAM bat ars pa 92GB ka storage ka ba ar ka poi arpusan hajar khandai spa khandai kata ya to ko top variant jong ka khat 8GB ka RAM bat ars pa 92GB ka storage bat ya kana pun kidi tang naka flipkan ngamtip ya ka daw bale ba ka hiar kansan ka dot jong kana pun namar ha ka por bagi launch ya kana pun em ka poi kumba arp khandai ne lai peu hajar ka dot jong ka Henry menta kala poi tang kumba arpulai arpusa hajar deh ngamtip yok lesi ka don ka daw lane don kijing duna kiba lap da kito kiba labat ya kana pun lada de na pedeng jong pi kiba bat ya kana pun singa bahaya komen mo hane harum bat ya thu kalong kumno kana pun kabiang em kata ka performance jongka habaya pi ya ki features jongka ta kala biang pelat kana pun Henry ngamtip bale pat ka hiar kansan ka dor jongka kalong thikum kana Realme P3 Ultra kana ru ka hiar kansan ka dor jongka mentala yok tang kumba arpusa hajar hakana ka dor ta kana pun ru ka biang kana ru ngala de batai lada pi ko ban page ya kita ki detail jongka temen tapat sakana pun ka ba phila ban consider kata kedai ka IQ Neo 10R kana pun ka popular ba kamtam hakan yang ka performance selane ban lek kai game namar kana ru kadai ka performance centric phone kana ru ngala de batai detail ya kita ki features jongka lada pi ko ban tip company ya kana pun phila ban lek page ya kata ka video jongka hakana pun ki ada processor kata da Snapdragon 8S Gen 3 bat 1 nanometer kisnai u haka antutu score uno processor uya hadu khat sau lak tam ka antutu score uya bat haki games kum ka BGMI kana pun kala support daga 120 fps sispa rpeu fps mah ta haka software jongka kana pun ki ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 bat lice nem kin ayaki updates ta ka display jongka pat ka jing he ka display jongka kalong 0.9 inci da kata ka 1.5K 10 bit flat AMOLED display sispa 10 Hz ka refresh rate ki ai bat haga brightness pat hadu 1000 spa nits kata ka peak brightness jongka haga display protection pat ki ada kata ka search sensation up te haga RAM bat ka storage jongka kana ka phone ka don lai jaj ka banangkong kata ka base model jongka ka 4GB ka RAM bat sispa 4GB ka storage bat ka ba pat kata ka 4GB ka RAM bat arspa 92GB ka storage bat ka balai pat lane ka top variant jongka ka 8GB ka RAM bat arspa 92GB ka storage haga jai RAM bakil ai kana ka phone kata daga LPDDR5X bat haga jai storage pat ki ai arjai lada pitip da katoka base model jangka katoka 4GB ka RAM bat sispa 4GB ka storage kin ai da kataka UFS 3.1 bat hakito ki arspa 92GB ka storage ki ai da kataka 4.1 ka UFS 4.1 te haka kamera jangka pat kana pun ka don artelina din ka banangkong kataka 9 megapixel kataka primary kamera jangka bat ka support ru ya kataka OIS bat haki video kala support daga 4K 60 fps bat haka kamera ka ba arpat ki ada ka 5 megapixel kataka ultra wide kamera te haka front kamera pat ki ada ka 4 megapixel bat haka neru ka support daga 4K 60 fps ka kamera jong karu kala kambiang haki liang ki video namar kana pun ka support daki 4K 60 fps nadu ka pak kamera hadu ka front kamera jong karu ngahaki dur tengam la banong hadu ka no ka biang kata ka optimization jong kimo lada de na pedeng jong pi ki bala bat ya kana pun sia bahaya komen hang ne harum kalong kumno ka kamera jong ka haki liang ki dur
Dah bateri pat ki ada 1000 mAh bat charger pat ki ada berapa watt bat nyaw point sun watt pat kataga reverse charging ka support bat kala support ru ya kataga bypass charging dah ka IP rating kana pun ka support daga IP65 bat hak speaker ru ka support lagi dual stereo speaker takador jong kana pun ka sedang nadu ka arpun 1000 kendai spa kendai pupra kata ya kata ke base model jangka ke pra GB RAM bat cis par pra GB storage ka bar ka poi hadu arpu pra jar kendai spa kendai pupra kata ya kata ke pra GB RAM bat arspa san pun GB storage bat ka balai pat kata ke top variant jangka ke poi hadu lai peu jar kendai spa kendai pupra kata ya kata ke khat RGB RAM bat arspa san pun GB storage bat ya kane ki di tanah ke Amazon amdena ke Flipkart mau kiba kamrem pat ka base model jongki yakine kiba ngala de batai kata ka deka IQ Neo 10 kane kala banlong ka handman jong katoka IQ Neo 10R namar hakane ki ada uba kam klan chuchu utau prosesor jongka uba deru badang thamai utau deu Snapdragon 8s Gen 4 hakatoka Neo 10R ki ada 8s Gen 3 ude uba menin snem kadba une pat ude uba thamai uba kam klan chuchu ya uto lane uba de uba improve chuchu ya uto na kata kadau kane ka base model jongka ka kamrem kendiat kala poisa ka lai pheu lane lai phu hejar telada pikwa yakum kata ga dor jongka te phila ban consider ya kana ka phone kane ru ka deka performance centric phone lane ka phone ka ba kham khlain kata ga performance jongka kum ha ka ban le kai game haki antu tu score kana ka phone ka yo kum ba ar pheu lak PEM haune ula kham he shushu kata ga antu tu score jong u na utu ba ki a ha kata ga Neo 10R namar kata ga Neo 10R ka yo kum ba khat sau lak kata ga antu tu score te haki games kum ka BGMI bat ka Call of Duty kila support lupa da kata ga sispa ar pheu FPS dah ka software kana ka pun ki ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 bat lai snem kin ayagi updates dah ka display jong kapat ka jing hack ka display jong ka neru ka long 0.9 inci dah kata ka 1.5K 10 bit flat AMOLED display bat cispa 1000 Hz ka refresh rate ki ai ha ka brightness jong ka kata ka high brightness jong ka poi 8000 nits bat ka peak brightness jong ka pat ka poi hadu 1000 spa nits bat ha ka display protection pat ha ka neru ki ada kata ka search sensation up ta ka display jong ka neru ka stream kum ka tohi ka IQ Neo 10R te haga rambat ka storage jongka kana ka pun ka don hadu saujat ka banangkong kata ka base variant jongka ka pra GB rambat cis par pra GB storage ka bar kata ka pra GB rambat arspa san pun GB storage ka balai kata ka khat RGB rambat arspa san pun GB storage bat ka top variant jongka pat ka poi khat RGB ram bat san spa khat RGB storage haga jat ram bagil ai kana ka pun kata da ka LPDDR5X Ultra bat haga jat storage pat haga neru ki ai RJ lada pitit da ka to ka base model jongka ka cis par pra GB storage kin ai tang da ka UFS 3.1 bat hakito pat ki arspa san pun GB storage variant kin ada ga UFS 4.1 tementa ha ka kamera jong kapat kaneru ka stream kum katohi ka IQ Neo 10R kaneru ka don arteli ki kamera jong ka nadin ka banangkong kata ka san megapixel kata ka primary kamera jong ka bat kala support ru ya kata ka OIS bat haki video kala support daga 4K 60 fps nang ta ka kamera ka arpat ki ada ka prime megapixel kata ka ultra wide kamera bat ka front kamera jong ka ki ada ka 8 megapixel bat ha kaneru kala support daga ta ka 4K 60 fps kumbalong ha ka to ka IQ Neo 10R te ha bateri jong ka pat kana ka pun ki ada 9000 mAh hangne ta kala kham he khndiat ya katuka IQ Neo 10R de kata dau 9000 mAh bat ha charger pat ki ada sispa RP watt charger ula kham he kata ka watt jong u na utu ba ki ha katuka IQ Neo 10R da berapa watt ki ha katu bat kana ru kala support ya kata ka reverse charging nang ta kata ka bypass charging ru ka support teh ka IP rating kana ka pun ka support tang da kata ka IP65 bat ha ki speaker ru ka support ya kata ka dual stereo speaker teh ka dor jongka kana ka pun ka sedang nadu ka live hu hejar khandai spa khandai live ar hejar ma kata ya kata ka base variant jongka ka pra GB ram bat cis par pra GB storage ka par ka po hadu live la hejar khandai spa khandai kata ya kata ka pra GB ram bat arspa san pun GB storage kito pat ki ba khat RGB ram jongki kila cross ya ka live san hejar ya kito te don kam shu ban batai namar ka target jong kana video ka de na ka benta ki phone ki ba hapok live san hejar kini ki pra GB ram ru kila biang modern enough hangne phila ban kali balenga claim jit katoka Realme GT70 bat katoka OnePlus Note 5 ha kine ru kideki performance centric phone lane ki phone ki ba kham biang kata ka performance jongki ban le kai game hanre ha bai pe ya ka dor jongki kila kham rem kine ki phone namar processor ki a ha kine m ha katoka GT70m uju processor ki a ha kane da utu processor ba ki a ha katoka Poco X7 Pro bat ha kane ka OnePlus Note 5 pat m uju processor ba ki a ha katoka IQ Neo 10R bat kata ka Realme GT6 bat ka GT60 bat kita ki ba phila ban yo tang pok lai pheu jar kat ba ya ka dor jong kana ka OnePlus Note 5 bat kana ka Realme GT70 kila kham rem ma kila palat ya kata ka lai pheu jar na kata ka daw nga claim select ya kini ki phone namar ba kila kham rem kata ka dor jong ki
Last sakane ka wepat ka performance centric phone ka bapila ban consider kata kade ka Poco F7. Kane ka phone ru ngalade bata detail ya kita ki features jongka batla pun bha ki balayo iya kata ka video jongka. Hadu arpeu ne arpu hejar ngut ki bru ki balayo iya kata ka video jongka ne ka phone namar kane ka F series M kade ka series ka ba popular bha jongka ne ka company Poco. Kaneru kade ka performance centric phone lane ka phone ka ba khambiang ha ka ban le kai game lane ban le ki heavy task namar ha kaneru ki ada uju processor ba ki ha ka to ka IQ Neo 10 kata da Snapdragon 8S Gen 4 bat ha ka antu tu score kana ka phone ru ka yo kumba yo ha ka to ka IQ Neo 10 kata kumba arpeu lak lane R million kata ka antu tu score ka yo te ha ka BGMI kana ka phone yamanta kadang support daga 90 fps handre kala pat ban support hadu 120 fps hadin habut lang baki update wat lada kampat support ya ka 120 fps ru handre kan long smooth pat namar processor baki ai ude processor bala kam khlain handre kum ha ka Call of Duty mobile pat kana ka phone kala support daga 120 fps te ha ka software pat kana ka phone ka ai daga Android 15 bat utau HyperOS version 2 utau UI jongka last name kin aya kata ka OS update bat source name pat kin aya kata ka security update ha ka display pat ka jing ha ka display jongka kalong 0.5 inci kala kam hek kada display jongka bat kila ada kata ka 1.5K flat AMOLED display kata ka 10 bit ke HDR10 plus ka Dolby Vision ru ka support kana ka display jongka haga refresh rate ki ada ka 6 Hz bat haga brightness jongka pat kata ka high brightness jongka ka poi khat hiau spa nits bat kata ka peak brightness jongka pat ka poi hadu lah hajar ar spa nits nang tah ka display protection pat ki ada kata ka Gorilla Glass 7i tah ka RAM bat ka storage jongka kana ka pun ka don arjat ka barangkong kila ai lupa daga bakham he ka RAM kata daga khat RGB ka RAM bat arspa san pun GB ka storage ka ba arpat lane ka top variant jongka ka khat RGB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage ka ja RAM bakil ai kana ka pun kata daga LPDDR5X bat ka ja storage pat ki ada ka UFS 4.1 tah ka kamera jongka pat kana ka pun ka don arteli na din ka barangkong kata ka 1 megapixel kata ka primary kamera jongka bat kala support ru'ya kata ka OIS bat hagi video kala support daga 4K 60 fps nah ta ka kamera ka ba arpat ki aitang daga prime megapixel kata ka ultra wide kamera bat ka front kamera jongka pat ki aitang daga 4 megapixel bat hagi video ru ka support tang daga 1080p 60 fps hangne ru kila compromise ha ka kamera jongka de ha ka to ultra wide kamera ru kaduna nang ta ha ka front kamera jongka ru kaduna handre hau bateri jongka pat ki ai dau bakham he bat ka baderu ka phun ka ba he bateri tam yamanta hapo India kata da unia hajar san spa san pe mAh bat u charger pat ki ada u khandai pe watt ha ka IP rating kana ka phone kala support daga IP68 kata ka mod kala long ka waterproof bat ha ki speaker ru ki ada ki dual stereo speaker ta ha ka dor jong kana ka phone pat ka poi la phui hajar khandai spa khandai khandai kata ya ka to ka base model jongka ka khat RGB ka RAM bat arspa san pun GB ka storage bat ka ba arpat lane ka to ka top variant jongka ka poi la phula hajar khandai spa khandai khandai kata ya ka to ka khat RGB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage temen tapat nyepoi sya ka benta jong kinegi kamera centric phone handre ngayu i ba kampun sini kinegi company ki kampen duna mo kita ki kamera centric phone jongki ki kampen bun da kita ki performance centric phone namar ki yo i ba kambun kinong pendun kam ki bade ki ba kam klan ban le kai game tena kata gadau ki kampen bun da kinegi performance centric phone kumba phila yo i balak don da ki niau prateli ki bangala de batai ya kitogi performance centric phone kila kambun mo ha kita ki liang ha ki nepat ki kamera centric phone am kim dabun option than kumbabun kitogi performance centric phone kidon hi katu kat neteli kita ki balak khambit kata ka kamera jongki tengin nyepet mo hangne ki kita ki phone ki balak khambit kata ka kamera jongki kabarang kong ka phone ka ba phila ban consider ka ba kumta arpsan hajar ka dor kata ka dega nothing phone 3a kane ru kala khambit di kata ka kamera jongka kana ka phone kalong ru ka balance mo ha ka performance jongka kamun ha ka performance ru kam datlot than bat ki kam focus ru ya ka kamera ha kana ka phone kila ada processor kata da Snapdragon 7S Gen 3 bat 1 nanometer kisnai u uneu chipset lano processor ude balance chipset umde batlot than bat umde bala khlan e na kata ga dau uneu processor kisai ha ki phone ki ba kam focus ha ka kamera ta ka antu tu score una processor uyo naga naga pun kumba pralak AA ban lek kai game kum ka BGM aru kala long hi daga 60 fps 100 ka performance jongka kamla ban poi sakito ki bangal ajit ma mene namar hakane ka kam long balance kata ka performance jongka namar bakila kam focus haka kamera jongka ta ka software jongka kana ka pun ki ada ka Android 15 bat uta Nothing OS 3.1 uta UI jongka the last name kin aya kata ka OS update bat saus nempat kin aya kata ka security update tah ka RAM bat ka storage jongka kana ka phone ka don arjat kata daga GB ka RAM bat sispa GB ka storage kabar kata ka top variant jongka ka GB ka RAM bat arspa san pun GB ka storage kajat RAM bakil ah kana ka phone kata daga LPDDR4X bat kajat storage pat ki ada ka UFS 2.2 hangneru kila compromise kendiat namar ki ada kita ki balak kamrim kita ki jat RAM bat ki jat storage ha ka display jongka pat kajing hack ka display jongka kalong 0.9 inci daga ta ka full HD plus 10 bit flat AMOLED display
sispa arpeu Hz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness pat khat lai spa nits kata ka high brightness jongka bat lai 1000 nits pat kata ka peak brightness jongka ha ka display protection pat ki ada kata ka panda glass tementang ini poi ha ka kamera jongka pat ka de ga main mo namar kana ka phone ka de ka kamera centric phone Kane ke phone kadon lai teligi kamera jongka nadin PUEM mentah dalak poi haki phone ki bakam fokus haka kamera ki don lai teligi taki kamera jongki kabanangkong ke kamera jongka kata daga 1 megapixel kata ke primary kamera jongka bat kalak support ya ka OIS bat haki video ka support daga 4K 30 fps handai kendiat ngan pensyah haka naga benta mo lada pi notice haki tu ki performance centric phone am PUEM haki tu ki video jongki ki support daki 4K 60 fps handai haki ne wala daki de ki kamera centric phone ru ngi baki check ai tang daki ne ki 30 fps ndai phila ban keli bale ki duna gumne wala daki de ki kamera centric phone kadau baki support daga 60 fps haki tu ki performance centric phone ki tu ki gaming phone mo kade namar baki ada ki prosesor ki bakam klan kamut ki support bha ya kataga 60 fps handre hakine wala daki de ki kamera centric phone ru namar baki shak ada ki prosesor ki bakam hapo na ki to ki performance centric phone kataru kade ka we na ki daw ba pelong ya ki bakin yo tang lai peu fps haki video handre ki kambiang pat kataga optimization jongki haki liang ki details ki colors bat ki dynamic range jongki dur lana ki video baki shon Handre ki don pat ki benta bawat lada ki ada kita ki prosesor ki baklan ru kidang support tang daga 30 fps lane live fps mo kata pat kadau namar baki company hi kim kuat ban unlock ya kata ka option bakin support daga 60 fps handre kambun sini kadau kalong ban namar baki ada ki prosesor ki bakam hapo na gitu ki ba ai ha gitu ki performance centric phone lane ki gaming phones tena kata kadau ba ha ki ni ki mid range phone lane ki phone ki ba kador jongki ka poi kumba arpeu seneng live san chapo ki badang hap ha ka kerdan jongki mid range phone lada de ki kamera centric phone ru kidang bun ki phone ki ba support tang daga 30 fps haki video telak bande na prosesor bat kalak pat bande na kadau baki company kim pat kuat ban unlock ya kataga option de dan naga tagadau ki chat long kumne handre haki tu ki performance centric phone hot kila support daga taga 60 fps handre hakabai de bat ka optimization la nekar kom process jongki ya kitu ki dur ki basion am ki kham telot la daya compare bat kinegi kamera centric phone la neki phone ki ba fokus ya ka kamera namar haki ni ki phone ki ba fokus ya ka kamera kar kom process jongki ya gitu ki dur ki ba ki shon am ki kham long internet lane ki kham biang kataga ka proses jongki haka kamera ba ar jong kapat ki ada ka 1 megapixel kataga telephoto kamera bat lang ba kana ka telephoto kamera la ban zoom hadu 3x da kataga optical zoom bat hadu 60x bat la ban zoom da kataga digital zoom haka tu ka kamera ba la jong kapat ki atang daga 4 megapixel kataga ultra wide kamera Tenang tah ke front kamera jong kapat ki ada ka 5 megapixel bat haki video ka support tang daga 1080p 30 fps haka na ke front kamera jong KM ki penduna kenang kumne na ka daw baka don sa kato pat ka we ka pro model jong kamo katukar Nothing Phone 3a Pro ki features jong kana ka base model jong ki bat kata ka pro model M kim don jingi per AA ru nadu u processor ka display u bateri ki aida ki juk mo handre ki penyeper tang haka kamera dengan sapoi haka benta jong kana ka pro model jong karu namar kaneru ngalak select teha u bateri jong kapat kana ka phone ki ada usan 1000 mAh bat usan jar pat ki ada usan pewat handre kan ma ba kana ka Nothing ru ka penbut kum ka Apple bat ka Samsung kim ju aya utau adaptar la ne u charger pihak ban thit separate utau adaptar la ne u charger ban yok ban penon kam ya kana ka phone kata ka de ka we ka jing duna na kini ki company Nothing dah ka IP rating kana ka phone ka support tang daga IP64 kamut kampat long ka waterproof bat haki speaker taki ada ki dual stereo speaker dah ka dor jong kana ka phone ka sedang naduk ka 1000 khandai spa khandai kata ya ka to ka base model jong ka 4GB RAM bat 4GB ka storage Teka ba arpat ka poi arpun 3000 khandai spa khandai kata ya ka to top variant jong ka 4GB RAM bat arspa 1000GB ka storage bat ya kana ki ditang na ka Flipkart Tasakana ka we pat ka phone ka ba phila ban consider ka bala khambit kata ka kamera jongka kata ka de ka Motorola H60 kine ki Motorola le ngai i babar ki model jongki ki kham focus ya ka kamera jongki te ka neru kalong kumju te ha ka performance jongka ru kalong balance mo kam da telot than kata ka performance jongka namar hau chipset lana processor jongka ka phone ki ada o MediaTek Dimensity 7400 bat sound nanometer kisnayo une ukam improve khendiat na tu 7300 teha ka antutu score ukun jo hadu niau lak kata ka antutu score uyo naga phone te ban lek ka game ru ka long hi daga 60 fps teha ka software pat ki ada Android 15 bat u hello UI jongka license name kin aya kata ka OS update bat source name pat kin aya kata ka security update teha ka display jongka pat ka jing he ka display jongka ka long 3.3 inci da kata ka 1.5K curve POLED display
Nabaro kita ki pun ki bangal ayat thu mene kentup ya kita ki performance centric pun ru tang kana ka pun ka ba ai da kata ka curve display kalong curve mo kata ka display jongka tengam tip kanungut ki ba internet ya kini ki curve display tah ka refresh rate ki ada ka sispa RPO hertz nang tah ka brightness hadu 1000 san spa nits kata ka peak brightness jongka tah ka display protection pat ki ada ka Gorilla Glass 7i haka rambat ka storage jongka kana ka pun ka don tang ka we kata daga pra GB ka rambat arspa san pun GB ka storage haka cak ram bakil ai kana ka pun kata daga LPDDR5X bat ka cak storage pat ki ada ka UFS 4 hakine ki liang takala improve mo na kito ki barim kato ka H50 kato ka bamenin snema kata tenak tah ka kamera jongka kana ka phone ru ka don light li nadin ka banangkong kata ka 9 megapixel kata ka primary kamera jongka bat kala support ru ya ka OIS haki video ka support daga 4K 30 fps nang tah ka kamera ka baarpat ki ada ka 10 megapixel ka telephoto kamera bat lang ba kana ka telephoto kamera jongka phila ban zoom hadu 3x kata ka optical zoom bat 60x pat daga digital zoom haka to pat ka kamera bala jongka ki ada ka 9 megapixel ka ultra wide kamera haka na ka liang i ba ka kampan biang haka to ka ultra wide kamera jongka de te kamut haka to ultra wide kamera jongka kan support daga 4K video ru namar haka to ka ba menne kato ka nothing pun 3a ki pen biang haka telephoto kamera ki pen telot pat haka to ka ultra wide kamera jongka takata kamut haka to ka ultra wide kamera jongka kan support daga 4K video kat bah haka nepat ki kampan biang haka naga ultra wide kamera jongka kamut haka ultra wide kamera jongka ru kala support daga 4K haki video terang tah haka front kamera jongka pat ki ada ka 9 megapixel bat haka neru kala support daga 4K 30 fps kana ka pun daga la kambiang kata ka kamera jongka namar habai pit haki liang ki kamera jongka kana ka pun kala support dagi 4K nabaro kito ki kamera jongka nadu ka main kamera jongka ka ultra wide kamera jongka bat ka front kamera jongka kala support dagi 4K mo haki video 100 daga kata ka 30 fps tenang taha bateri jongka pat ki ada 1000 san spa mAh bat charger pat ki ada 1000 prawon haka to pat ka IP rating kana ka pun ki ada ka IP68 bat ka 69 kamut kala long ka waterproof bat haki speaker ru kana ka pun ka don arteli lanagi dual stereo speaker taka dor jong kana ka pun pat ka poi arpusan hajar khandai spa khandai bat ya kane ki ditang naka flip kan tesakane pat ka we ka pun ka bakam fokus ya ka kamera jongka kata ka de ka Vivo T3 Ultra kane kala kamrim khandiat mo namar mentala don da ka to ka Vivo T4 Ultra handre kane ka T4 Ultra ka bathamai ka kamrim mo kala cross ya kata ka laipusan hajar ka kamrim kane ka T3 Ultra ru kadang biang hi lada thit mentau snem ru namar kidang klan kita ki features jongka uchipset lano processor ki aha kana ka pun kata da MediaTek Dimensity 9200 plus bat 1 nanometer ki snai u haka Antutu score una processor uyo hadu khat saw lak AA una processor to la kham khlan mo la dai pit bat ka Antutu score uyo te haki games kum ka BGMI kana ka pun ka support daga 60 fps lada kimon ban IM hadu 90 lana daga 120 fps ru kana ka pun kala ban support handre ki nom ai namar ba kana ka pun ki kham focus haka kamera jongka namar ba kana ka pun ka kham khlan uta processor jongka m pin yo i haka benta ka kamera jongka haki video m kala support daga 4K 60 fps nadu ka back jongka hadu ka front kamera jongka ru ngaladip ya tu nadu menemo baka syang ha processor lane hakamon jongki company kila unlock na em ya kataka 60 fps haki video tingin yo po haga kamera jongka ru tenang ta haka software jongka kana ka pun ki ada ka Android 14 namar baka de ka bamenin snem te kana ka pun haka por baka mi ki ada ka Android 14 bat uta phone touch OS 14 uta UI jongka Arsnem kin aya ka Android update bat light nem pat kin aya ka security update kamut kana ka pun kala yo system mo kata ka Android update bat kan sayo pat sa system kata ka Android update tenang tah ka display jongka ka jing he ka display jongka ka long 3.9 inci da kata ka 1.5K 10 bit flat AMOLED display sispa RPO hertz ka refresh rate ki ai bat hadu 1000 san spa nits kata ka peak brightness jongka bat ha kata ka display protection jongka pat ki ada kata ka search sensation tah ka ram bat ka storage jongka kana ka pun ka don lajat ka banangkong kata ka pra GB ka ram bat sispa pra GB ka storage kata ka base model jongka mo nang ta ka ba arpat ka pra GB ka ram bat arspa san pun GB ka storage ka balai pat lana ka top variant jongka ka khat RGB ka ram bat arspa san pun GB ka storage ka jat ram bakil ah kana ka pun kata da ka LPDDR5X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 3.1 temen tapat ngini po ha ka main mo kata ka de ka kamera jongka kana ka pun ka dantang artili ki kamera jongka nadin ka banangkong kata ka 9 megapixel kata ka primary kamera jongka bat ka support ru ya kata ka OIS bat haki video kumbangan lai thu mene ka support da ka 4K 60 fps bat haka kamera ka baarpat ki aitang da ka prime megapixel kata ka ultra wide kamera jongka tenang tah ka front kamera jongka pat ki ada ka 9 megapixel bat haki video ka neru ka support da ka 4K 60 fps tementangan pensyai kendiat mo ya ka jingsian jong kinegi company POEM bakana ka pun ka aitang artili kita ki kamera jongka nadin ki penduk ya ka toga telefoto kamera m tenaga taga daw ki penduk haka taga liang ter ki pen biang pat daga nega 60 fps haka 4K dai
te kane kadega katrik jong kinengi company tana kata kadau ngasat ong bawat degi pun ki bah po san pe jaru dale le ru kin ombyang wat lada ki degi kamera sentrik pun ru ki don bet kita gi jing tuna jong ki hawat kala biang hakil yang ki video mo kala support baro R dagi 4K 60 fps kamut ban shoot ya ki cinematic video ka best bahaga naga pun handre ki compromise lana ki penduk ya katuka telefoto kamera bat ki pendunaru ya katuka ultra wide kamera jongka namar ha katuka T4 ultra pat ngi i baka penbiang ya ka telefoto kamera handre ka penduna pat ha katuka ultra wide kamera jongka kadang abit da kataga pra megapixel te ha bateri jongka naga pun pat ki ada usan hajar sans pa mAh bat uchajar pat ki ada upra pe watt bat kala support ru ya kataka reverse charging teh ka IP rating te kana gapun ru kala long waterproof namar bagi la ada kataka IP68 tenang tah ki speaker ru kana gapun ki ada ki dual stereo speaker teh ka dor jong kana gapun ka sedang nadu ka arpun nya jar khandai spa khandai kata ya katu ka praj biga ram bat si spa praj biga storage ka ba ar ka poi hadu arp khandai jar khandai spa khandai kata ya katu ka praj biga ram bat ar spa san pun rij biga storage ka balai ka poi la pui jar khandai spa khandai kata ya katu ka khat ar biga ram bat ar spa san pun rij biga storage bat ya ka neru ki ditang naka flipkan sakana ka wepat ka phone ka ba phila ban consider kata ka deka Nothing Phone 3a Pro kadoi ka hanmen jong katu ka ba menema ka Nothing Phone 3a hakane kamdon jing per a ru bat ki features jong katu ka bangala de betu katu ka Nothing Phone 3a handre ki pen per khntiat tang haka kamera jong ka tana kata ka daw ngan yathu tang ya ka kamera jong ka ne ka phone namar barot nadong sedong ki de ki ju mo kumba ai ha katu ka Nothing Phone 3a nadu ka display u processor bat u bateri ki ai da ki ju handre ha ka kamera ki don kita gi jinge per te mentangan yathu ya ka kamera jong kane ka pun ru ka don lai teli ki kamera jong ka nadin ka banangkong ki ada ga sanpe megapixel kata ka primary kamera jong ka bat ka support ru ya kata ka OIS ha ki video ka support daga 4K 30 fps nang tah ka kamera ka ba arpat ki ada ka sanpe megapixel kata ka periscope telefoto kamera ha ka tu ka ba menne ki atang da kata ka telefoto kamera mo handre ha kane ki la ada kata ka periscope telefoto kamera hang neru ka don kata ka jinge per mo kendian tenang tah ka kamera ka ba pat ki aitang daga pra megapixel kataka ultra wide kamera tah ka front kamera jong karu kadon ke jingi perma kumbangan la itu mene tah ka front kamera jong kane ki ada ka sanpe megapixel bat haki video kala support daga 4K 30 fps kat bah ka to ka 3a pat ki ada ka live ar megapixel bat ka support tang daga full HD ma handre hakane ki la ada kata ka sanpe megapixel bat ka support daga 4K 30 fps tah kata ka dega jingi per jong kini ki pun arteli bat khandiat ka jingi per jong kane bat ka to ka 3a kata ha ka ram bat ka storage jong ka namar hakane ka base model jong ka sedang nadu ka 4GB ka RAM, R4 GB ka storage. Bat ka top variant jongka ka poy khat RGB ka RAM, bat R4 GB ka storage. Handre ha ka to ka base model jongka ka to ka 3A, ka don tang hadu 4GB ka RAM, bat R4 GB ka storage. Taya ka dor jongka na ka phone ka sedang nadu ka live hajar khandai spa khandai. Kata ya ka to ka 4GB ka RAM, bat R4 GB ka storage. Bat ka ba R4 ka poy hadu live hajar khandai spa khandai. Kata ya ka to ka khat RGB ka RAM, bat R4 GB ka storage. Tang kita he ki jinge per jongki, ha ka RAM bat ka storage jongki, bat ka kamera jongki kita gi jingi per jongki handre light na kata ki long similar kita ki features jongki tenang tasakan ka wepat ka phone ka ba phila ban consider ka ba deru ka kamera centric phone ka bala khambiang ka kamera jongka kata ka de ka Motorola H60 Pro kato ka bangala dep yathu menne ka de tangka H60 amde ka Pro ma na kata ka da ka poy tang kumba arpun 3000 handre ka nepat ka poy kumba live hajar ka dor jongka ta ka ne ka de ka Pro ma ta ha processor jongka na ka phone ula kham khlain ma namar ha ka ne ki ada auto processor baki ah gitu ki performance centric phone kamut una processor jongka ula kham khlain kata da MediaTek Dimensity 8350 bat sana nanometer kisnai une uju processor ngi i baki ah katoka Infinix GT30 Pro nang ta katoka OnePlus Note CE5 de te kamut kana ka phone ka performance jong karu ka kham khlain andre namar baki kham focus ya ka kamera em te kumta hakilian ki games kana ka phone kala banduna khandiat namar hakane ngi i ba kana ka phone ka support tang daka 60 fps haka BGMI kamut ki penduna kata ka optimization jongki hakilian ki games namar ba kana ka phone ka deka kamera centric phone nagata ka daw ngala de betu mene ba wat ladaki ada uju processor ru andre ladakam de ka phone ka baki focus yaki games em tekumta kandon kataka jingduna jongka nakata ka daw kana ka phone kam support kumba support kitu gi gaming phone mo da kita gi 90 fps la neka sispa arpeu fps dah ka software ru kalong kumju hi da kata ka Android 15 bat utau hello UI jongka license kin aya kata ka Android update bat source nempat kin aya kata ka security update ka display jongka ru ngamdon kamsyu ban bata namar kane ka display jongka ru kalong thik kum katoka H60 kato ka bangala dip bata mene taha ka RAM bat ka storage jongka kana ka phone kadon laijat kat bah kato ka bangala dip yatu mene kato ka H60 kadon tang ka wende da kata ka 4GB ka RAM bat 4 GB ka storage handre hakane kadon laijat
Kabanangkong kata ka 4GB ka RAM, bat ars pak san pun GB ka storage. Kabaar kata ka 4GB ka RAM, bat ars pak san pun GB ka storage. Bat kabalai pat lane ka top variant jangka ka 4GB ka RAM, bat sans pak 4GB ka storage. Bat kajat RAM bakil ayah kena pun kalong kumjuk hi, dah kata ka LPDDR5X. Bat kajat storage ru kalong kumjuk hi, dah kata ka UFS 4. Tah ka kamera jangkaru kalong kumjuk hi, kumbaki ayah kata ka bangat ladep yaitu kata ka H60. Handre kalak pat ban kamla kane namar bakam klan utau prosesor jangka ban proses dia kita kidur neki video bakasyon. Kane ru ki ada kata ka 1 megapixel kata ka primary kamera jangka, bat ka support ya kata ka OIS, bat haki video ka support daga 4K 30 fps. Bat nang tah ka kamera ka bar ki ada ka 10 megapixel kata ka telephoto kamera. Bat langba kana ka telephoto kamera lak ban zoom 3x daga kata ka optical zoom, bat haduk 60x pat kata ka digital zoom. Bat nang tah ka kamera ka balai pat ki ada ka 1 megapixel kata ka ultra wide kamera. Bat ka front kamera jangka pat ki ada ka 1 megapixel, bat haki video ru ka support daga 4K 30 fps. Hau bateri jangkaru ki ada ujuk da usan hajar 1 mAh bat u 1000 watt charger. Taka IP rating ru ka support daga IP68 bat ke 69 kala long ka waterproof. Bat hagi speaker ru ki long kimcu dagi dual stereo speaker. Tah ka dor jong kana ka pun ka sedang nadu ka arp kendai hajar kendai spak kendai. Kata ya ka base model jangka ka 4GB ka RAM bat ars pak san pun GB ka storage. Ka baar ka pola pula hajar kendai spak kendai. Kata ya ka 4GB ka RAM bat ars pak san pun GB ka storage. Kanda ka top model jangka pat kanda ka 4GB ka RAM storage kala cross ya kata ka lapsan hajar. Taya kane ta amdon kam syuban batai namar ka poy haduk lai pun nya hajar kendai spak kendai. Ya kane ta amdon kamo namar lada pitit tang da ka 4GB landa ka 4GB ka RAM storage ru kila biang. Tesa kane ka wepat ka pun ka ba pilak ban consider kata ka deka Realme 15 Pro kane ru ka badang syumit thamai kana ka pun bat ngala dep batai detail ru ya kana ka pun. Ha chipset bakila ai kana ka pun kata da Snapdragon 7 Gen 4 bat 1 nanometer kisnai u. Una prosesor baki ai kana ka pun udah badang syumit thamai bat kane ka pun ka deka badang kong bat ai da una prosesor. Haki antu tu skor una prosesor uyok na kana ka pun kumba khat lai ne khat saulak. Una prosesor ru ulak kambit ma kata ka performance jong u. Tekum ta ban lek ka game ru kana ka pun kala long hi lada umde ki balek heavy pelat namar kana ka pun ru ki kam fokus dia ka kamera jongka tekum ta kala banduna kata ka optimization jongka hakiliang ki game mo bat haka BGMI kana ka pun kala support daga 90 fps. Tenang ta ka software jongka kana ka pun ki ada ka Android 15 bat uta Realme UI 6.0. Ta ka display jongka pat ka jinghe ka display jongka kana ka pun kalong 3.5 inci da kata ka 1.5K 10-bit OLED display. Sispak 10 Hz ka refresh rate ki ai bat haga brightness jongka pat khat plus 4 nits kata ka high brightness jongka bat hadu 1000 san 4 nits pat kata ka peak brightness jongka. Haga display protection pat lai thu baki ada ka Gorilla Glass 100 kim yathu ka eka model mo. Tenang ta haga RAM bat ka storage jongka kana ka pun ka don lajat ka banangkong kata ka 4GB ka RAM bat sispak 4GB ka storage. Ka baar kata ka 4GB ka RAM bat ars pak san pun GB ka storage. Ka balala na ka top variant jongka ka 4GB ka RAM bat ars pak san pun GB ka storage. Haga jat RAM baki lah kana ka pun kata daga LPDDR4X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 3.1. Kini te kila kamrim kita ki jat RAM bat ki jat storage baki ah kana ka pun. Teman tapat ni nyepoy haga main mo kata ka deka kamera jongka kana ka pun ka don artiliki kamera jongka nadin. Ka banangkong ki ada ka 1 megapixel kata ka primary kamera jongka bat kala support ru ya kata ka OIS bat haki video kana ka pun kala support daga 4K 60 fps bat haka kamera ka baar pat ki ada ka 1 megapixel kata ka ultra wide kamera daga front kamera jongka ru ki ada ka 1 megapixel bat haki video ru ka support daga 4K 60 fps. Hang neru gi ba ka penduk ya kata ka telephoto kamera UI menta ka jing sian jong gini ki company kalong kum ha ka to ka Vivo T3 Ultra de katuru kalong kum ne ki ada kita ki 60 fps handre ki penduk ya kata ka telephoto kamera kaneru ki penduk ya kata ka telephoto kamera handre ka support pat daga 60 fps haki 4K video handre lada pidon kam ya kata ka telephoto kamera naga benta ban zoom te philak ban thiet daga to ka Realme 14 Pro Plus kato kala rim khendiat ya kanemo handre kadang biang hi namar kato ka phone ru ka de ka phone ka baki launch menta usnem arjar pesan kamut kadang biang hi katuru lada pidon kam ya kata ka telephoto kamera naga benta ban zoom ta ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka live we jar kendai spak kendai kata ya kato ka base wiran jongka ka 4GB ka RAM bat sispak 4GB ka storage ka baar ka poy live pula jar kendai spak kendai kata ya kato ka 4GB ka RAM bat ars pak san pun GB ka storage ka balai pat ka poy haduk live pesan jar kendai spak kendai kata ya kato ka 4GB ka RAM bat ars pak san pun GB ka storage ka dor jongka ta kala khamrem ma kana ka phone lada kato ka base model jongka ka poy tang kumba arpu prat kendai jat ta kadang biang andre hang ne ta kala khamrem ta ka syong happy lada pidang la ban afford ya kana ka phone ta phila ban consider ya kaneru temen tapat last sakana ka we ka phone ka ba phila ban consider kane khamtam ya kito ki badon kam tang naga brand Samsung ki phone ki bana ka Samsung M ki ba kana ka dor ki duna ba kita ki option ta ka don tang kana ka we kata ka de ka Samsung Galaxy F56
Kana ka phone em ki di tang naga Flipkart kana ka F56 naga benta bakin di naga Amazon pat kila ai kerteng daga Samsung Galaxy M56 ki features jong ki pat ki de ki ju dengan batai kendiat ya kana ka F65 handai lada pitit daga to ka M65 ru kalong ka ju hi kasyong happy na AP order lada pi order na Flipkart pihak banjit daga to ka F65 lada pi order na Amazon pihak banjit daga naga M65 uprosor bakil ai haga naga F65 bat ka M65M kata da Samsung Exynos 1480 bat sana nanometer kisnai u Una prosor UDU prosor jangka hi. Una prosor uyok kumbah ndru lak siteng bat lak kenjok ya ka niau lak. Kamut umdak lantan una prosor jangka. Uyarang kat bat utu MediaTek Dimensity 7300. Kamut kana kapun kam dak lan ban lek kai game. Andre ka kamera jangka ta ka kambiang mo namar ki kam fokus haka kamera jangka. Haka software jangka pat kana kapun ki ada ka Android 15 bat uta One UI 7. Utau UI jangka bat hadu ndrius nem kin aya kata OS update bat hadu ndrius nem pat kin aya kata security update ki Samsung tegi kamla hakini ki benta na ke benta kito ki bakwa ban bat bun nem tekana ka brand Samsung ke kambiang mo namar ki kam ai bun nem kita ki updates tenang tah ke display jangka ke jinghe ke display jangka kalong ndriu point nya pusa inci da kata full HD plus flat super AMOLED display Sispa Hz ke refresh rate ki ai bat ha ke brightness hadu khat ar spa nits kata ka peak brightness jangka dah ke display protection pat ki ada kata ka Gorilla Glass Victus tenang tah ke RAM bat ka storage jangka kana ke pun ka don arjat kabanangkong kata ka praj biga RAM bat ka sispa praj biga storage ka arpat la naga top variant jangka ka praj biga RAM bat arspa san pun rich biga storage ha ka ram bagil ai kada ka pun kata daga LPDDR5X bat ka storage pat ki ada ka UFS 3.1 ha ka storage ki penduna kandiat namar kana ka pun ki kampen biang ha ka kamera jangka kam dega gaming pun nak kata ka daw kim dapen biang ya kita ki RAM bat ki storage Taman tapat ngi poha ka kamera jangka kana ka pun ka don light ki kamera jangka nadin ka banangkong kata ka 10 megapixel ka primary kamera jangka bat ka support ruya kata ka OIS bat haki video kala support daga 4K 30 fps nang ta ka kamera ka bar ki atang daga 5 megapixel kata ka ultra wide kamera bat ka kamera ka balaipat ki atang daga 4 megapixel kata ka macro kamera nang ta ka front kamera jangka pat ki ada ka 4 megapixel bat haki video ru kana ka pun ka support daga 4K 30 fps ta ka kamera jangka ru kala kambit hi namar ka kamera jong kini ki Samsung ki kambiang kata ka optimization jongki ki kambiang kita ki details jongki ki dynamic range bat nang ta haki videos jongki ru ki kam long stable lada ya compare bat ki ki brand telada video ki bakwa naga brand Samsung kini ki pun ki ba pilak ban consider te ha bateri jongka pat kana ka pun ki atang da 1000 mAh haba ya pe ya bateri jongka te mentagis ngi ulak kamrit namar lak bun ki pun ki ba ada ki 1000 san spa lane 2000 seneng de bat ha charger kana ka pun ka support da usap san watt handai kan ma ba kana ka Samsung kam ju ayau ta charger lane adapter pihak ban tit separate yau ta charger ba pin lak ban penenkam ya kana ka pun kata kemut pihak ban pelut ekstra 1000 lane katsan spa ban ya da charger uba kalak ban support te hakita kilang kana ka Samsung ka flap de namar nalor ba kalak kamrem 1000 lane katsan spa pihak ban pelut ekstra ban yok yau tau charger jongka bat sakine kita gijing duna jongka kata ha speaker ki atang da single speaker bat ha ka IP rating ki klaim ai kata ka IP rating kamut kadon jingma ha kaliang ka Tekador jong kana pun ka sedang nadu ka arpun riu na arpun hajar kata ka base model jongka kata ya ka praj bika RAM bat sispa praj bika storage bat katu ka top variant jongka ka poi kumbalai pe hajar katu ka praj bika RAM bat aspa san pun riu bika storage kine kide kita ki pun ki bangal select ki balak kambit kita ki feature jongki ki bade ha katu ka dor ki ba hapdeng ka arpusan hajar bat ka lapisan hajar bat ki don ru ki ba kham hapo ya kata ka arpusan hajar namar ki lahir ka dor jongki kum katu ka Poco X7 Pro bat nang ta kata ka Realme P3 Ultra tementang atharai lang ba kana video jengah kalala ban yarap ya pc bun ba pin decide moh ban jit kano ka pun ka ba kambiang ya pi ban thiet lada pide ki ba don kam ya ki gaming phone ru la don ha kana ga list nang talada pi don kam ki phone ki ba kambiang ka kamera ru la don ha kana ga list lada pi singa tenat kum kini gijat video ki ba ajing yarap ya pi lana gi knowledge te singa ba ay ka like jong pi bat subscribe ru ya kana ka channel lada pide ki ba dang wan thamai tengin ni sempat ha ka we pat ke video jengah ku bless you bon